Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Jingïakop Rwai khasi ya ka bala tip kum ka Hynniewtrep idol ka balai bala penyat da ka Hynniewtrep association lingba ki nong penyat kala pentip makala Sdang nado mentak sngi ka arpulai terik ubnai no pra arajar arpuar matkan kut ha ka arpulai terik ubnai kala lingkot arajar arpulai kat baye ke semi final an Sdang nado ka arpu Hynniewtrep ubnai kala lingkot arajar arpulai ha kaban penkot pat hado ka arpu Hynniewtrep ubnai rempang arajar arpulai Madya ka final kan day ha ka pratrik ubna yayong. Shisholo ongru ba ya ka audition but ka semi final an le leng ba ka online. Ha ka ba an ken proper points na ka sub but arpo points na ka views but ki lights. But ka final kan day live performance ha stage. Hagani ka Jingïakop an sya ban Rwai tang ki Jing Rwai khasi. But ka day ka Jingïakop ka bala ban ya Bynta da baro na ka open to all competition. Ki khosnam ki ba job hagani ka Jingïakop ki long da ka song pisa ha ka ba ki ba wan kong kin yo ya ka song pisa ka balai po hajar tingka baar ar po hajar tingka balai khatsan hajar tingka. But hagani ka Jingïakop an donru shi podli ki consolation prize. Ban tip companya pila ban phone hagini ki number khandai lai hinre sao khandai hinyo khandai san pra hinyo lai not sao lai hinre ar hinyo Play pi bara ka kateng jonga sanyan mauri hakane ka kenting adon e ban pentip shapi kamtam yutu gibre ki be yet ba don sab ha ban rai tila da pi kwa pentip ta sngap ya kane ma ne thu ipi menta ka Jingïakop rai ka bala ai kateng Hynniewtrep idol season 3 bala penya da ka Hynniewtrep association kan Sdang ko edition nando la shai ka flight reg jong u December arhajar fuar bar enkut hado ka flight reg jong u benai January arhajar fulai ya ka semi final pada kan Sdang do Hynniewtrep jong upnai January par enkut hado jong Hynniewtrep jong upnai February arhajar fulai ya ka final pada kan sapne ka pratrek jong upnai basau tade April te sngap hang ni thu ipima ya ka audition but semi final only ada ka online ya ka bakin ai prap ho points na ka talent ka ba phidon but ar ho points pade kan dei na ka view but ki lights ke ba kin suppose ya ki video jong phi hapo social media ka ta dei hapo YouTube nang ta ya ka final pade kan dei live hapo stage de insha be tang ya ka Jingïakop khasi umsha Jingïakop hindi la nei Jingïakop phareng but ka dei ru ka open to all competition de la da phi ka ban tip khambania phila ban call ki ni ki number khandai lai riu sao khandai nyo khandai san ska bama khandai lai riu sao khandai nyo khandai san but pra nyo lai not sao lai riu ar nyo but ki price ki long ya ki balong ning kong kin ai lai pau hajar ki balong baar ar pau hajar ki balong balai khat san hajar but kan sadan ro sport ligi consolation prize de kitu ki badan sab ban rai tenga kerpa de phi ban kani ka de kala de phi ban pni ka ta ka sab ka ba phidan wan nom le rain but tang ba phila shi ban taru ka ta la de lupa ka Jingïakop ka jong phi de ngam dan e ban pentep shibon ka de tang ka ne hi tenga ngets kem ba phin saya mi but ban shimenta ha kani ka Hynniewtrep idol season 3 de nga ai kublei Christmas phi baro but advance new year kublei shibon